Halo guys, kumdo phelong. Kumdo phede bamja na em. Baik ngam ta nang bamja. Bang wan tri lu ne dang step buat bamja sekata la khadat baji. Nang wan bamja la su thangan ba po. Dang ba ngi khun baduk de ngim don jing tai e baik subam tang da kineki pasyor la dew mo kene pasyor la dew de pasyor kaj pe i di siat dia ne pasyor kaj ne bada une upiat ya bam lem lo phi ngi khun baduk de nam yo phi ban bam jing bam ko babang bargane ka ludi khun baduk de kum ne hi ya bam la ka bam mulumala kat ba yo ban bam bang ku kiwe de nam yo phi ban bam da ka do ban bam da ki ta hi ko ba kan pen bang ya kan pen khran ya kan me phan le gim yo le ku bam la bam tang ka ya mulumala kum ne bat kamalu le ribiang ka biang te ni su ka me ka phat lu su ka sai khran be le kan ro jing sta kan ro jing per lagi bam yo ko no ruไปกระยารู้เลยระยะยุ่งยุ่งสิบ้ามเราบ้ามเลยไม่เลยจังบางกับบ้างประเดี๋ยว